Kidkot ka National Commission for Women bat ka Meghalaya State Commission for Women. Hak arpo tarik nai wiang arjar arpusau kilalet bani kendo ya kalong kemia kebelaman saujor na kejing syatang ho purim jangka bat kilalet ya kendo ha Civil Hospital Shillong. Laban kedau hang ni baya ka kong wom hair shooting kabana kasinong ni riang ha West Gentle Hills lawan ra Civil Hospital Shillong hadin bakelaman saujor na kejing syatang halau purim ar banai menchua hagi yang sa jangka. Abagran ni kilat putai kubor ikong Delina Kongdop idukot ka National Commission for Women ilapan pau igijing sokya halor kajing sya thombor kene kelong kemia. Da kabakadau bakalong bersyirkai bantip bunu kurim ulale akne kakam kaba long kakam kaba syirkai. Ilong bahalor kane na kaliang ka National Commission for Women kladet bancim da kasua moto case bakan let uban bodien baka Director General Kipulet bat ka commission ka chim kiaru ban pengat yang nu kurim bagi bahayeng jangkai kebela persang ban burik kena ka kam sniu. Kumba galong mentai nu breu la dat ban kem lagi pulet bat ka commission kanele bu nu breu on omla ban lat jamin kat bak ni galong kemi kampat koi. Lalor kani ki kuon ka commission ka chim kia ban don ka jing singanya ki. Nagaliang u doktor Basumar ya kani kalong kemi ha Civil Hospital uli tho bai kani kalong kemi lawan ra cha Civil Hospital Shillong hau benai risau. Nagajing mensau bat hadian ba kalaing hakading shitayo shua kani. Pilih tu bagane kalong kemi kalaing sau pusan nak sispa kamet jongka. Hadin bala sumar kani kalong kemi kalakwa benminan hospital. Wala nak kaliang hospital kalapan bor bahkan sa shua hospital mereka macam tre bakal lek nak siyeng hak shitarik unai wiang arajar pusau. Doktor li tu shushu bana kaliang hospital habawan kajingja ingding jupin tip pulit kebadan hakani hospital. Berhadin kene ke hospital ka sedang no ya kejing sumar jungki. For by one the condition comes new. Oh, naman ba yung patient karong dehydrated na kapam Muhammad. They ban yo ban I drip through in don't you veins have a. They ka chaka ba ingru kala clear ba naman ka jinta dawai ka si a. The by one ru ila something ina kumdong ina yo ban I drip he tang ba harin arsing lai skin to drip ba I ru kala ko veins ru ye ke ju im no sure. Inga bo di veins ba kam chile shumet. They have clinical for the breast ski carving dressing you quote as quote and improve. Then kong kam la hi ban bam tang ba den prang la pasang ka la patay ka la encourage ka ba kan bam. Ha ki por ki ya bre ka improve ha shu palan. Te tentang la singnya do ban I drip pro. Te kat ba dang iya si kana ko cha clear kana sang quote. Te kata din jayu bre suddenly bre ko ong gam tre show ban dressing. Then kong ong balay te ong ba ka pang palat. Te la injection dan pernah jumpa ni dressing ni. Hari katu bre kam sha show ban I injection from tre show ban I dressing kam tre show. Kong ba kwal shi. Te dang ni la convince kan ru kam tre show. Kadu tengok on kwal shi jing te kan non jumai ka jing jokai. Te ka fi quality fi be hi da kam non song da ka kam da pha ni na hospital ni. Te hari itu shi ki bahayan kisain ki ra shi. Dia ni tu kapoi yang ni sama condition juga ban ka improve. Kalau bawan ni mana wayang lagi. Ni mana lamu nok ni. Apa kasih tu? Munda kali hospital kan lagi suspek ba diwan ba dan mata ke jinjia syak tombol ni. Ni kam suspect nomor baba guan ru. Isu ong bai ba ka urah jaka thang te ki ong ba klau khon ta hi te ka lok ru khamong ei te ngira shim ta statement ba des im suspect brand ei mo te ju ko paru gini case mission form sa police boot ru ula shu register from their side and since they don't become suspect with any fault play they will just give the necessary treatment and become part of the given document even investigate. Pemerintah buat apa pertai berkadon kita kita. Itu kan syong nak hospital tinggi atang jing sumar te ka target investigation ka ba yu te kam syong ha syong ki bari ban. As I said, it will take time if we plan for any legislation, for any laws and regulation. It will take time. But
what the immediate things that we can do is awareness. I reiterate this thing that awareness is very important things that we should spread how to prevent this kind of incident, and it is the participation of each and every one of us as a society. Mentangi la tip syai but kala syai ru kedar ba kadika domestic violence but kadika ba ila kala pau ba dei ba isya thang ha ulok chung I te ia u la de arrest la de kem but unsadon ha judicial custody te nang ki procedure ki investigation kin yai but nakaliang jungi ngin kerpat bet bakin kham kloi but bakin nom ai ya ka jamin na ni ka bill na ka benta jong ukat ba kham tam ha kini ki por ki ba idang don ha kata ka jing sitam jong I ka ba kham jur mo khnang ba I ru in la ban kham koi kloi hang ni te na kaliang jong ingin persang bi umta ban penslim ya ka jamin ka jong u but ki benta ki bade ban le ka ain te ka kot kan sa shim ya karai but ngin IT ha karai jong kot hi kata Dalam kong nim shop dia nak buat ni kuat ben pau nak Women's Commission bet ki long kemia ki bebon ki jing so si thang mo ki company ki jing ja ko ja ben riu jumi bat atrai bat tham tam ni ya ki long kemia mo bedon jing riu mat ki kon kat no ki jing so si kham tam bai la don ha ki jing sitom na do taru September bat yo ki jing sumar ki bangim tikanam belong kom no kat no trai ki jing kejing terha ke met kejong iba kejing shitom ni bet kham tam ki khon ki itho ki medan kat tak besosi te nakaliang ka commission pade te ngilaya tang shmari te wot hi ngilaya phone ki bade ban phone kumya ka one stop center bat kunjo lo ki pulet ki ngodien bat ngilaya hi ki dia brief report maki te ngilaya le ya ka badan kam bat ni sokemen ba bagi wan ba lawan rap yang ni na slow bagi dan kemene ki wan ki dan ki seng kat tu kat nero ki ba wan ban ya slop ni ban ya tho yang ni ki ke jingja bat ni sokemen ba la yo pada kan ke jing sumar no badan hang kermen ba inang klan shu kana ba kan yo bor kana ba kan yo pe te ki kon kata de kong de te na ka commission tingin buat din ke jingja ke bade ke don ki bakham don bo te ki batlot hi ki mla ban ong ya cinema ba kam don bat ki kemi ki pa jong ki ba yeng jong ki te ka don kata ka jing long helplessness mo bong ba mla ban be atat bat kum ni shito in leng reaction ni ai ngo yo le ki wan ki priyo bade ban ya ram no ba ki na ban yo jing sma nakaliang commission hato kan bor ya ka ki bor ba badai bade ban pensitom tingge yu tinggi happen ramjur kan ni ramjur ba mde tang katangin le kat ka bade ban le kana ban pen I kan ma ba ka an kan shimantali ka an la kham per khim shu ba ni nget skam ba taman yo bel ro kim de ban ai kum kin gi jai priyo ban ma ki bam ki ba I khon na jo I khon red ro ila yo snom la yo I de khamat bi la mo mai I ro la man sa te ka kemia kum ne te kata kumut kum kita ki jat brio kim de bandon hok ban mi shapo no shabar nomor kita maybe kan sodan pui ka por ro baki ro ki dot kam ke jinera da kum no